Shubor nakaslem jong unongsan hima. Executive member Badepet Yakatanat Platingka Uba Sebor Warba, ula pentep bagi MDC ke Voice of the People Party kidang Shimti ke Executive Committee, ke Balaya tang Shibenai, kumta ke don kam yaki bandang bishar benya anak benta ban penyat bet yaki kam jong council. Kini kejing pentep Uba Sebor ke daih bajubab ya ke jingkran kelum ki MDC kaliang persya, ki bashim benta ya ke mangtingka ke balai benai, belawan ra daga Executive Committee, hak sengi sedang jong ke dorbar ke belum menjurpat mendak sengi. Uba Sebor ulaong, habala Shimti ya ke Executive Committee, haba kila syang perkhat kila sngodei banwan ra da ke mangtingka ke balai benai. Haka ni kejing keren kelum ya ke mangtingka, la shim benta da unong yalam kaliang persya Uba Titos Khan, kong Grace Mary Kharpuri, kong Rona Khemdet, Ba Riki Shulai, Ba Australi Rashir, Ba Lur Shai Kharbani, Ba Sanshar Kupar Lingdo Thaba, Ba Alvin Saukmi, Ba Pius Marwen. Ta ki bala syajiat bandon apa kone ke jieng ke bodon burom na ka benta banwan ra ya kita ke jing snopia la ne kita ki concern ke bang ong hak ki nong wei ya ka bana kaliang chong ki para member bodon burom chungi chong kaliang ya tei kilawan ra ya sibon ki ai ban pen snow halor kajing snow kia kajing pi baro ha ka bedai khamtam bat kane ka VOA ka bani ong langkot lane ka vote on account bat ye kiwe ru kijing snow kia ki ba maki kum ki nong nikmat ki bangangai ki bala khamsan khamrangwa ki bala kham yang iswa ya kasni ban buna ki bala khamat bala kham experience mo tin phareng ya ka jingdon benta ka chungki hapo ane ke yeng bodon borom ki airu ya kita ke jingmot ki batai na ka benta chung ilang baro khublai shibuan na ka benta chung khilang baro ki bala wanra yang itu kimat ki bokongsan ha ka bedai bat kane ke jinget ther ka jinget tai ha ke bedai bat kane ka vote on account ka isi ke jungi ka badang khmai ya kata baro ngitep ngidang dap si benai thik ha ka bedai bat ke jingdon ke jungi pokone syuki ban penlong ya kane isi bat ngidang sim ya kane ke kam hadin ke jing pensmai jumulat haka sautrik mentau benai arja rausan hendai ini kendat sengi kibang layo mansyong habok ane kami kawa kipat ba kiciet ka banta cungi ka isi kam sem la syong kliti hendai kala persyang banjit banwa ya kirukom trekam ke beper hakane ke council tenang ban la ban penbek ban penha bat ban penyai bek penyai nanti na ka benta ka ha kamiat jong ka council borokowe badai halor kane ka nong rim kum bagalong ke isi ke barang kemai ngis ngudai ru kum ke isi borokowe ban wan ra shwa ya kane ka VOA ha kane ke sen shong ka banang kong bajuni hapok kane ke yin kentang namar ngisngau bah bangi wanra ya kamang tengka hapok ke yin dorbat ka bari ke yin kentang ga jongi kum mapilai pensngau kidai ban ketalot ya ki benta ki ba per ki ba mapi kum kit khot chung ka yin pisngau bat ki ba pi bakalong kabaran kammat kabate banwanra iya kata kamang trikam kaba baro nikmi lenti baro ni angnut baro ni keren baro ni tai na kapor sya kapor kum ka isi ka batmai ni sngo kalong ka bodan kam banyo ya kapor ban study kum on tin parang
Lani begini pej benia hakata karukom. Nang ba kumbangi angnuot, kumbangi terang, kumbangi klay. Haka kentien jong kene kamang tengka kabang ngilapan sengaw pi ki pram mambar paro. Kadon kam ya gajing pej benia bar gajing perkhat sani haswa bande iya kata kapadon kam. Tadai na kene kadaw ba ngiwan ra lu ya kene ka view haga jaka jong ka full flat budget. Pada kaju kapor kumui embat mai wadang syumti ya kene kam. Ngam sim nale kelet ru haga bidai ban study comparatively kumaong tinong way. Ya kene ka VOA ka balawan ra ru da ka isi ka barem. House nam arjan apply arsau. Ban ngas ngo ong kumubot mai ngayo buon ki kiba ngan yo e gejing mut ban wan ra ya kene ka VOA ka pamenta. But hakabedei bat kini ki benta swabangan poi kini ki keran. Kiba Philippine sngau nakaliang ka jungki kiliang yatei baro. Nakaliang ka jungi kum ka isiru. Ngisngau ba. Nadu basdang ngi angnuot ban ngi trang. Bakat bala kumangidon na kajing temu kajing perkhan. Ngin penduna ya kata kajing penlot ya kapisa katengka. Khamtam ya kita kebengi ong aktir nong way. Unnecessary expenditure lane ya kita kajing penlot ki bom sok khao. Dei na kani kadaw baka isi ka jongiru karai. Bangin don tang kratel ngot kentop isi em badan buram. Banyakit ya kene kalengkor na kapenta bantengkai ru ya kajing don kajing em kaba kene kajing kajing ikaton. Wala kidon kicing kenok kicing kentok. Kom wala pen sengau bakane kajing ke badan buram kajungi kalong kum kata ksatri ke pai akipor jong kum kiru pai ba handai ngas ngoban ong ba mangi kum kidkhot jong isi rengkat lang bat kajing bor kowe kat kamram ke bakongsan ke jungi kum bangila ekren kalong nang ni syakmat tadai na kata kadaw ngas ngoban ong lese kum kiru pai ba phila ban kren kat pemon handai hagani ke kajing ke bangiton ngas ngau kadai ke benta jong kajing etai kajing sulong tenamar kata hakabidai bat kajing persang kajing ini por balengkot ru ngila persang ru kat bala ban pentengkai ya kapisa na ka benta kane kajing kajing namar ngim kwa bahagawai kasni yo kancia ba kinong tray kijongi kibaran pok ni kajing ke badan buram kenthop yang apa di piwe piwe ngin hapan ma kumbamat lem hai ki benta jong kamsen namar ngi sutu sha ba kinong tray kidai hok ban yo la kata kenamar kata hakaba yadai bat ki benta ki fer ki bana kaleng jong Pi kum ki dekhot Philippine sngau hage bedai bat kajing sngau khia kajing pi halor kane kajing mang tengka ka bangidang wan rakshen ka ba kan thop ru ki wei ki benta ki Philippine sngau halor jongi ka isi nga ai pi ya kata kajing pentik kena lani kata asuran bakini kimat ki ba philawan ra mangi na kalian jong ke isi ngin yo ya ka ban syong sani ban perkhat ban le ban petreka ya ka bangangai skam habaki khep ki dawa na ka benta bangin yo panyatai ko kajian klempep da ka boburam ya barok ki membar ke bodon ko ni kajian ngin yo ya ka panyatai la namar kata ya ki poin ki ba fer ki ba philawan ra nado ki an ki baladan lepa ki ba kane ke isi ke barem kelane ngis ngomong ngin nang pencana ye kita kelaton
balada kadon kano ke jing deko ha kano ko banta ka bak isi ke barim kala persang banle yakta ngin syong ban kan be nama bangidon hang ni om na ka banta yam di sendai na ka banta kabit ka biang la paro bapai sya ki banta ki bedai bat ki katu kani kimat ki baladon hapo ka VOA ya ki ba om syam layoi bakadon ke cingmang tengka ngasno pan ai pi ta ka syuran bahkan ni kasin syong dorbar ka ba ngin sabu ya kita barle se lada kata kalat kalenti na ka banta chungi bangin la banyo ya ka jingdon ke jing em ke chungi lani ya ka pelapisa chungi ka khampiang ngangai scam om tang bangin don tang kendiat ngin la ban mang khambun khamtam ya gitu ki benta ki ba pisno khia kum ki pramamba mar ke jing sno khia ka chung phi ka dei gitu sno khia lang chung baro pada ka ju opor ha ka bedai ru bat klau ki tap ke bangidon ngasno hala di kelong ka badon kam bat kelong ka badai tu kata namar ngakan mau wat yeladi ha ka por ka badang red dang long khna masih kijaka kiba menshwa omlong banyalam masih syata na kadau kin ngam sepo bakalong kejerse henry menta kala kajing bomdon ki klau ki tap kawanra ia kajing nang ring terkong ha ka kawa kajing tena mar kata ngang scam bakini ki benta ki phila kedau ngin sanangla ban penbit penbiang bat panang ya saindor saindal lengba kajing mang tengka bat lengba kajing ya tai sani haganuk rukam bakat kum kilat kelenti ke betmai ngin la banang le ya kabit babit na kapor sya kapor kiwai ke benta ke biadai bat ke cingnang penbha ya rukam trekam ke jungi ngal semua barong kelong ke baron kam ngin hat ya berkat berkecup nama hagi babun ki benta ki bangidon kam kala dai kecup ka bangiya berkat berkat teknologi tadai nak ne kadau kini ke benta ki baydai bat kerupam pentrekam gacungi ki bafer la kalong hakino pino ki benta ngaso ngin ya berkat da ka baya persang na i benta ibaret banang ya cikmat banang ya kiu syaki benta ki khamhe te yakini ki poin baro ki banakal yang gacung phi kum ki khot jo ka yeng baron burom pilapen sngau halor chungi na kal yang gacungawi am in charge ngala note down yakini ngala tho yaki ya ka ba ngin la banwan ra ya ka cingetai bat ya ka cingsina ya ki matrekam ki konsan bada bapai sya kane ka cing don kam ka bana kalyang ka cung phi kum ki khot phi sngo atatiet ha ka bidai bat kane ka cingbu ka cungi ha kane ki VOA ha kane ka cingmang tengka ha ka bidai bat ki elaka kane ka dei bet ka cingmang ya ka tulop ka ti ka di kabadon agani ke department pada keju opor hagi bedai bet kamain bet mineral kane kalej bet na ka banta ka jingsio ya ka tulop kijong kinong trei kijungi ke badon ni ki pakan thop ya superintendent ki inspector ki staff bet kiwai ki ti kijong ki baki don kam ban inspection na ka por sya ka por kat kum ka duty kijong ki pada ka bedai bet kane ka water resource ru kadai hi na ka banta ka jingsio ya ketulap ke cungki la banong bakani ke VOA kam dei hi kano ka dei be na ka benta ka jingsiu ya ketulap cong kinong trai ke cungi paro pada ka bedei bat kani ka pension na ka benta ki nong trai ke cungi bat kum curu na ka benta kine ki MDC ke cungi ki balaya dep na ka por sya ka por kumbalawan rak da we na i khot balarang ba tam trong ka ne ka yeng ka chongi nga sngo ban ong ba kumba ka isi ka barem ru kala praktis halor ka jingdon chong ka pisa ka bakadon nginget hem bana kalian ka jongi ru ngin yai pentelon kat kum ka jingdon chong ka pisa hapo ka council berkoi dengan ngai ba lengba ka jingi trilang kumbang ilai kren na do mane ha ki benta ki ba fer
ba kani ke jingmang ke tengka ke jungi ke bolong mentah kan yajbet kan ya renti na ke bentah kani ke lai benai Hashwa ya kabangin pas ya kane ka board of account nga shim ya kane ka lat jai bangila poi atat sya ka benta ka bakut no jong kane ka session ka jungi ka balais ni asno ya ka ban ai ka jung play ya ka liang sensyar ki balaya lepha na ka liang ka jungki kilaya jubab iki jingkeli ki pala bu ru na kaliang ke jongi ki liang yate bat ngalayo jingtip mene baya ki question la pendep na kumno nyau ko persen wala da kato kan ni ki jingkeli ki pala bu dangi ka don ka jing pan yaki notice ki liang yate ki pala yashim la ki jong ki benta na ka benta ka jingpit jingpiang jong kan ni ka yeng bat jong ki pajba nong shong shnong jong kaneka autonomous district council jongi ya piru master chairman kila penyat kilai lat klem don kano ka jing sya shiliang khmat na kaliang ka jongaru ngasngo ya ka banshim ya kaneka benta ha kaneka por ka bala ailat yanga ha ka ba yade but ki jing don kam ki baka council ka don kam haki kenta bu jingkeli ngila don shibun ki jingkeli kiba ngila pan snow but wat nakaliang ka junga ngalabu likely ki jingkeli but nga snow ban ai kuplay ba ka yeng hi ka liang sensya lane nakaliang jongki em in charge kila jubab ya baru ki jingkeli ki bangabu kiba lapan suhun bat pensutenat bat ka bala ai jing syai yang akum ka member jong kane ka August House bat jong ki parlok member hi berok away nga sutenat ru kumbania benrap ya ka ba ki parlok member ki laya kren ha ka ba ya day bat kane ka speech na kaliang jong em in charge iba seborlang warba pada kane ka paragraph ka balai hi kadon ka jingmut ka bapura bat ka phang pedeng ya ka ban pentelun ya kane ka council ka jongi wat lada kam pada day ka full budget nga ngauru ban nange khendiat ya kane ka benta ya kane ka sentence ka pada sutenat bat ka ba penyo mensim yang akum kanong mi khmat ban penbaha bat ban tri kat kum ka jingya jong ka por kalong shisha ka jing don kam bat kapor ru ka kala na kapor sya kapor bat hang ne ka don ka ne ka sentence tena ka ne ka daw ngaso ban pensngo ha ka bayade ba ki jing don kam jong ki pat ba ngi wan hang ne ban yatai ka jing don kam go jong ki ngami khmat na po ka nong po ka bade ka headquarter jong ka Riphoi district bat ka branch office jong ka district council ringkat bat ka kut kadon hang ti ban function jaj bangade ka lawyer ka kam ka bangatri man ka po ngalap ba ki don ki jing don kam hoot ngasu ngo ya ki isi ki bala lej no ki bala pli ya ka tu ka kut ka bala pensuk ya ki nong ya le case lane kita ki litigants ha ka ba kim don kam ban wan mare syadu syane dan reina kaliang ka jonga ngalap ya ka jing duna kaba ki staff kim patabiang bat ngidon kam la kumno sa kapto kat ne khamtam lele i cheris dada jongi na ka banta bangin yo ban register ya ki case ban pentelun bat ki jing don kam ki wei pat ki banta bat ka kutrum ka de ka kutrum iberit bat habangi na kaliang jong ki lawyer ni don kam at least ijaka ya ka bangin penbet ya ki kot kisla bangin penbet ya ki jing don kam haswa ya ka bangin present ya ki case ki jongi den rei kataru ngim yo te nakaliang ka jonga namar katkum ka ne ka speech ang ne ban penbha ban tre katkum ka jingya jong kapor kalayan na kata kadaw ngapen sngo
haka isi bala dalong ka bala ya ka bangin don da ka weipat ka jing perkhat ka batmai bandang penbahasyu ya ka neka kut room ya ka neka branch office ka badon hapo nongpo jongi hang thi bat nga kenmau haka kenta keli jing keli ba i parlok member badon buram napo mairang ibu ka wei ka jing keli hato ka isi ka don jingmut ne em ya ka ban bu ya ka neka branch office hang thi hapo East and West Khasi Hills ka jungi kalong sisya ka badon kam hadu kata-kata namarba ki jingdon kam ki babun kamlong ka basuk na ka banta ki nong shong shnong na ka banta ki nong kendong ki jungi ya ka ban wan be syadu syane na ka banta ki kam ki barit ki barya na ka liang ka jonga ngasu ya ka ban ai jingmot bat ban kerpat ru ya ka liang sensyar bakan don dakar kom perkhat ya ka ba phindang la ban penbha lane ban pli lada baru ki wei ki district ki yo benta lane ki yo ya ki ne ki branch office ngaso ka longru ka badan kam na ka benta kan ne ka district ka badang shu yo shen na ka benta ka jingbiet ka jingbiang bat ka jingdon kam jong ki patba nong shong shnong ki jongi ngas nguru ban pai khndiat ha ka bayade bat ka jingtrei kam jong ka ne ka isi ka baladep ha ka bana kaliang ko jonga ngalami khmat nadu usnam arhajar khat sau hadu arhajar khat khandai ngala kren ha ka rukom jong ka motion ngala shim benta ha ki discussion ki paper kum ha ki ne ki general discussion ban pensngo ya ka jing ya ka dustur lane ka jinglong ka bakerpang jong ki nong shong shnong jong ka temri boy ki jongi ha ka bayade bat kane ka shaw boy bat ha kane ka isi ka ba dang shu kut kane ka samoy tri kam ka jongka ngasongu bat ngaso buram shikat day ya ka ba ki lapenrung ya kane ka benta ha kane ka Khasi Hills Autonomous District Khasi Social Custom of Lineage Amendment Act Arhajar Arpulai ha ka ba ki lapenrung ya ka benta ha ka amendment jong ka section ba jong ka principal act ha ka ne ka clause z hang ne kala batai shai kedar ha ka ba ya dei bat ka ne ka ring bia la ne ka shau boy ya ka ba ki nong shong shnong ki jongi ki bang nang thi na po them ri boy kala long shisha ka jingker khu ya ka ba ki la yo shisha ya ka ta ka jing itu ya ka jinglong ka ba kerpang ka jongki nang ta kadon ka jingong chairman sir justice delayed is justice denied ha ka jingdon jongki ne ki kut ki jongi hot ngasongu ba ki officers ki baper ki judicial magistrate ki jongi ki judge jongi ila persyang na kabor ka jongki ban ai ya ka jing syakri ban ai ka jing bishar ngalayo ika jubab bat ka bab kampen sutenat syusyu yang ka long ba EEM in charge ila batai da ka basyai kedar ba kadang don sakato ka ne ka benta ka bala penmang na ka benta ki ne ki financial assistant ya ki primary school ngaso komen hadu si kata menin ka singi ha ka por ba nga keli ka tu ka jing keli bat nga khmi lenti ba na kaliang ka jongi ki parlok member bandong bakanom don kano ka jingle siliang khmat ladai kiliang yatei lane na kaliang kisensyar bat ya kane kabala penmang na kabanta kine kane ka financial assistant nga kami lenti bakan don ka jing penmang lang ya baro markatjo nangta ha kane ka singi ha ka kenta keli jing keli ngalabu ya ka wei ka jing keli ha ka bayade bat kane ka subject jong kane ka fishery hapo riboy district ka jongi na kaliang jong ka state government kala persyang ban yarap ya kiriu pajba ya kiriu shimet ban penbha lane ban ai jing yarap ban promote lane ban kentiu ya kane ka ridok kha khanang ban penbiang ya ka jing don kam jong ki nong shong shinong jong ka state ka jongi namar kumba kalong menta ki babun ki dok kha ki wan na shaba Tariboy district kalong ka district kabalong feasible
dan dia kadai ka jinglong jong kamariang kadai ka babet ka babiang na ka banta bandri dok ha ngasu tenat adu kata-kata ban yo jing tip baka council ka jongi tang hang thi hapo lailat ka don hadu south li kitaki fishery pond Henry ngas ngau lengo pat ban ong ba ngayo jing tip bang iyo ya ka revenue tang ar hajar tingka na kaneka department ngakan mau ngayo ika jubab bagi don ladang bakla ki staff ki jongi ki don hadu ndriungut bat ka jinglut hang tu ban shnai ka building ka don ru ka go down hang tu ngatharai ka council kala penlut kala invest shibun ha ka bayade bat kaneka department tengah ngaso ban pensau kaneka por ban ongba lada kaneka fishery department wat kiriu shimet kidang yale kumno ban yonong lane ban pelet jingmut ha kaneka kam ngaso ban ongba ka council ka jongiru undam dei ban ong ban shu penmang ya ka pisah jaj bakade ka subject jong ka council lada ka don ne kam don ke jing yonong henry ngaso ban ai jingmut pat ha kaneka por ka bamenta ba we bangila don ka department kan deiru namar ba ka dei katnat ka bala ban generate ya ka revenue lane ban wanra pisai ka council ka jungi ngin pelet jingmut kendian kenang bakan long ke jing mentoi na ka benta ka council bat na ka benta ki nong shong shnong jong ki benta ki baper ki bahap hapo jong kaneka council ka jungi Kajing hi jong kinong shong shnong jong i shitai kalong kabakraw bade kalong kajing penkulmar kli namanta kinong shong shnong kumba play kisnem ki blalej kilayo ya kata ka benta baki ong ka building bylaws lala ban shim permission lapo ka dis council ngasgo ba kinong shong shnong giladap da kajing kemen to kopor bade ki sosok hi dakade kata ka building bylaws bakan long hi lapo council kumba fitip ngidon ru hapo ka jingpej jingkmi hiru jong kata ka kernit ka bandriu ka six schedule te ngikremen ru bangin yo mo ya kata ka lat banyale kum kini gimta khamtam ya ka jingte yeng te hakini ki snem ki blale nalayo ya ka building permission langne kalong ke ka ba stunat ba lapo ka snong opor lumpering kila sim khia bat kila yo banwan bu artli ki sithi halor kane ka benta khnang ba kate ki snong kin hap no haga jingpej jingkmi jong ka dis council halor ka jingte yeng ka building permission te ka ek bastunat kalong ba tipor em in charge bat kumjuru cem kila ai ka assurance bat kila yo ban pendon kam ya kata ka building bylaws ngakamau kila sedang ban pertasnong ban petip sikipaj ba nong song snong bat kalong ki bastunat maria dep kumtu hakat kanne katupor kipaj ba kila sedang manwan shim permission apo dis council dalayat ka proses bun ini kong iweiru ibaladon kini ki dokumen hang neru ilayo ya ka permission ilalong iba kam sutunat ba kadoru ka kambit mong kumbalong hapo ka benta bapit ka sorka ten daladep banyo ya ka permission kilapan kre lapan biang ikinong nong tray lasdang bante ya ka yeng kajano ke ka basosi ba hadin sitiyo kawan pat ka siti lapo ka office jong ka muda bat kala ai pat ya kata ka notice bamla bante ya ka yeng jaj ba pimpala shim ya ka permission bat pila penken ya kendon teda bakidang beteng ru mutkin wan kata ka force ka badehi lapo ka sarkar makin penprar kita ka jingkren ru kaladon haba kini ki long kemi kitrai kaladon ke mesir kala kurman bat kinong song snong khamtam kinong yalam jong ka dorbar snong ru kiladon kata ka jingkia bat kaladon ka jingya kendu ya katne katu ki nong yalam hapo council ndrei kamdon kata ka jing penbej de kene ka jing persngau la kaliang ka jonga kalong ba mo an ai lang kata ka jingmut ne ka jing kerpadret aka isi ka pamenta bapin kmi benya khamtam ya kane ka benta badai kalong confusing habang idon yo MDC ngidon ni kirang basnong
Idon ru ya kata ka benta kaba ni ong kiseng samla kiseng kentai tinggi kirmen ru ba kaneka an kabadi juga dis council kan tri kam lang kumju kum baka tri shawe ndre ke ke ka belong basusi ba ndala kmi nanti ki pajba pada kilayat chman ban kirmen ban kanyat kumta ki chap ndu no akabor juga sarkar tengah kerpat ya ka isi bakan shimkhai kane bakan shai kenang ban sutu dakalong ba hapshim la dis council ru kan bet ka jingmujing perkhat jong kinong song snong dagadei ba hapshim la po ka urban affairs department ru kan long ke ka ba kin bet kin shai halor ka tu mene ka jikli ba labu ru lai ba kumngi ki ba hapo ka urban area ngi haban apen trekam ya ka scheme lingba ka municipal kane ka scheme kala banya to ru watla baki MLA beri haki praktis ke bamanswa kalong keke ke bastunat ba UMDC hi ula ban pentri kam kini ki scheme daga bawan hi lapo council ladu ki wo kadarne kinong ladu kajing yo ya kita ki bil ki ba fair ki ba ki kam ki lala ban pendep kalong keke ke ba ngasngo khia halor kane ka jing shim ti jongka sarkar ban ong ban ai yangi kata ka fund beri ba PE playosko haki kubor play bahkan wan ka rugby project hapo ka upper lumpering area ka ba hapo ka kenjat football tike ka long ka ba sutanat habangi yo ka roi ka par rei ka lundu ka jingkhia berikat kum ka jingyo bat ka jingyo sko jonga haki por ki balale por ba ki abu ya kita ki jingya sign agreement bat haju por banya bu monong rem ngamchim lai bendon ki MDC ngamchim lai bendon ki representative laga office joka council ngamchim bendon kita ki lesi la kaliang jung sim bendon bentalang hakati ka program kalong ke ka basukya halor kane habangai badon katne katu kinong yalam jong ki benta ki bafer hang tei glasim ya karai bat kati ka jaka ka bahap ka jingpe jikmi jongi kilalis shaka sarkar hakini Islam ki balalet namanta katu ka rugby project tengah kwa kajing shai laka isi laka donne em ka record baka council ka tip halor kane bari kalong ke ka jinge bangim tip ke ka jing sign agreement bat ke ka jing ya kren ka jongki hangtei khamtam bagi dang donru ya ka catchment area hakatu ka benta ka babi imut bentei ya ka rugby kalong ka jingkhia mri tang yangai kinong sok snong ya baro kinokit kam snong tengok kwa baka isi kan simkhia khnang bakan yo bente lakam dagadei hakano gurukom baki da sim permission na ki khamsim daki layai lait dru inyo ban penbet yaka ban ngakermen bakin sim lang ya kata ka benta ban khot yanga bagin yo ban skap lang laka sarkar bari ki por ki banwan ngala kaliang joka capacity ga jonga ngan haban yakren hi bakal sarkar bari ngakwa bentip ki kendon harno ki kendon baki layate bat hakano berkom baki layale baki leyo ban ay kanika jaka bat ka proses jong kanika ruby project kalayat bat yo smoke kat kumki patai kubor ba kiniki financial banwan kit sedang no ban trairu ya kakam kam kya so kya susu kolong ba lada ka taka jingyate kaladon ni em kaba kinya penbiang ya kata karukom ay kam ay jam pada la sai berikat kum ka project ngatrai kam di suko project ka ber kadai project daki spa kurur tela sai ka kam ban mi hang turu kadai ka babun de lada ka taka council ka dun jingtip nem halor ka jingya mo yate ya kum karkom ban ai kam ai jam la sai beri bating la sai yo wan kata ka project yo weiru nong song snong pada yo kam kum baju yamat hi ni kipor ki balale tikidi gi jing sokhya ki jonga ngakermen baka isi bakan simkhya bakan petlang yakini ki jinge khamtam namanta kajongi kinong song snong satai de nganum simthan ya kapor nrei kendiat ngakwa bankren sapang kakai patek bade kalong ka jingkhia hangte hi kadai ka commercial hub dilai hi kalaban kalong gumtu tinggal aburu ya ka jikli nrei ngamsam la pedia ki kam pediang ya ka jikli bakin pelai ngalabu sautli jikli pelai tang kawai de ngayo no pede de ka kabu mangan kren hini por beri ngakren sapang ngani ka kai pateng kala sem ka jinge hangte hapo ka konsulsi ka jongi
Habangi hi ka commercial area ka badai katika laban. Kalalong kataka hap ka ba bun ki business ki behe ki trikam bat ki yaj. Pinpej halor ki guest house ki bami ki labun. Te kedon ne em kataka jingte jingkhum lakaliang jongka dis council halor ki kendon bante lakam dadai chapang ka jing apply license ne jing renew license hato kadon ne em ka council ka jing tumu ban penlong online no ya kane ka treat branch bali ngong kumta bari ka jingkya kolong kumne ba hakini ki sinem ki blale kala don ka jingja ba ka kendon ban ai ya ka NOC lakaliang jo ki dorbar snong kalong ba wat urang ba snong marwiru lala ban ai kendon ngalayo ban keren di officer kini tiau ke belale ila ong ba kasong la ka we ka dorbar snong skawe te kalong kiki ka basukya ngaso ba ka ka isi ka di ban chimkya halor kane badai ka jing ai license jong utarang ba ya kawe kata ka mo lesi kala di ka company ka ba ai ya kata ka NOC kala pun urlong yaki bakin yo apply kat kabon ka ba he hapo kathan ka jongi hangtei kalong ke ka basusi haka jing keduk kam keduk jam katne ngatrai bon laki noksong snong ki jongi ki bedon ye kabor ki bedon ye kasap ban pli kata handrei ke ja ka basop sop ka basusi bat ngamtip laka council ka don bahane em ka jingtip handrei ngalai ipat lakaliang juga executive committee jong ka dobar snong hadin baka kala adap rendang kila yaki badek layaki kimla suban le bade kajing yai nanti jong kata kala layaj bad ki kapun snem menta kata ka bon kala don hapo kathan ka jongi kalong ru hapo ka residential area jongi kalong ke ikai ka basosi ba ka kendon jing ai training license kadang long kebetulan tengah kermen baka isi ka chimkya halor kata bari teng ila pet than tang ya kata ka jing ai license ring impechu ka NOC ka kom ai ka jongi bre kalong kumno kita ru kidi kita ki loopholes ka bangi haban pet bha bangin cek bha kenang bangin yo bante lakam ya kita ki benta ka ba kini kinong we kinum yo ya kata ka bor lesi camdon ya kata ka jiktip lingba ki dorbar snong susu nanga kren ya ki khai pateng lodon wi samla udai dokar non tribal ulayo ban pliru ya kata ka brand ka ba he nganum jer kerteng ya kata ka brand Andrei kalong ke ka basusi ulayo ban pendor kamru yang kerteng jong ka state ka jongi berkata ka brand menta kalong kalahe adu kata ta balasang ban export ru ya ka dinga kermen ba lingba kan ka treat branch nila ban te lakam ya ki ba dadon kana ka project ka ba he bat ka ba sim kerteng ya kan ka jela ka bi ka jongi ki haban sim ya kata ka benta bakin bu yo ko partner ne lete untuk ko entrepreneur uban sim bentalang benong try lang te beri ka pamenta isutu bakata company kalalit bat niladu bat kanam ka kerteng ke jungi kam donshu ka basa ka distang ka kerteng joga jela jungi bat kata ka produk ru kala asang banya shibune kani ke isiru ini benda yang ke ka batmai bolong inovatif ba kibriu ki jongiru kila ban hikmat syakni ka konsil ke jongi ni menta ba kajuk ni menta kajuk ka ba start ha kajuk ka ba ni kinong hikmat ro kidang bi hikmat jog ba ti aku ba kano senjam pengishim na kene ka konsil kide ke ka ba la betik ya ki ba te kum ka jingai jingmut jonga ya isi habari ke ni ka budget haba hangni ong ba kanong menang ba je breu ini benda ru yang tak nung munang kebapat juja koi history jong konsil tiga kwa ban ai jimut ka konsil hang ne badalong ke bala ha kani ke budget banwan dei bamata mamata dei tang budget lai benai table imla makren pun andai kwa ba ha kini ke budget banwan dalong bala ni wanda no be ke term ko ong ga patri budget kamut ba budget ba wat ki ba jong snong ba pher gila ban sim betalam ban wanra ikang jikwa juki teng ibun kinang kemat jungi ngalap ngadi kum somla hakipot balai habang implik pan skim na KMC na kimle ngim juyo yakta kabak snong kakwa hare ngyap sim nik skim giba ai do yang lim sihi teteng kene
don kisnong skim tre ban skim ada don kung kene ka budget ka baong mata ka PB ka pasipati budget kinong kisnong kila ban ai decision ya konsil ngapwa baong ba baro ailut ya kata ka PB hari at least 10% lani 8% na kene ka budget ka bagi bu kanang ba magiru kisko try kisko jan berkonsil kisko ba gano ka baray na konsil kani ka ray yung pajba na magipajba ka jud ngi bat pas snow ya kajing yung pajba hari lada menta mangi ko kitang hikmat ngimla malay pajba kamot kapton tingmut yangi masyajit ha kani gi magentang sakadaw nakali ka juga lo ko man ajimut ki ba ha kini ki por panwan nakatpat talong kepala bangin implement lang ya kani ka pasti budget nang bangora eta syat kada kabakhoy bagus na lo ha kani ka jikran iem baong pauru ya kata ka panra ya jing ya sinsa kata ka bakhoy hoy ya expectation ni pajba mata ha kani klimat talong bang lada ya jing syat bakhoy ka transparency ngar kung ta nung syajit patumay naton kata kebentah pagwa panra eta syat kata bakhoy balik kerja ka jago ni kita saya masih balik kelalong ku ni balik pita tinggi kata transparansi handai aku aru ban pojot handai kepenjat ba ban ora ya kata transparansi ini kamu yang IT department hangni ngi ba mton kata ka budget ban audit kepang ya department hoi hangni apa discussion ni don WM in charge IT department hari ngam ya kata dengan tepat ba nang leng tung bat siam kunju ba nani khmat wala kani alukit ya budget khamtam ya IT ro nama ka juk ngimta ka juk start sayan teknologi ki AI ngira yo ya ki information platform haba don kini ki digital platform ni wana ya jingkala ka sisya kata pakoy kumbai musa mata bun bagi samlam ta banwan bisikunsil ban apply ki lasen ban apply ki industri ya ki training lasen do kunju hari yang teng namar bakam don katak sistem nya wan si office ang teng iwe ikot simple ru nya apta ki benai mabalik ang teng don kinong trade ki wan office don ki em ang teng tre beri kandu kapaburam ngai ali ang mat kum kena samlah por mengakwa kandu yu em dan em beli hapsi mapenmen asim yo teng teng hajaka bangila ban teng yo yang akam tinggi hak por beng kut no tarik ya ba don kini ki online platform pat nila ban apply online ngimut kam ju ban let syam konsil ban pan ita ki NC dan ban pan ita ki license ba help ngi kwa ma balai kani ka online transparency platform ka penjan yau pajba direct sa konsil but kaya daru ban sya tamper dan sya publik dita ki bangi kwa ban ai konsil dinagleg na tepat ba ya ki mai mangaru tmai apiru na tip ade tmai tongin ya ben kelak tmai no ken nim de isu ban phai ban kri biang de balade kabarim ni patmai no dawara ki isu tip idea kino tip idea e ka sil berkawai des kawai ru hangne ngai ka jikran jangi yam dan buram mo ong ba ni mana ya ka sisya ka balar kamru haba ni mana yekta ki batmai kini sip tmai ngit ba kan mara ya ka sisya ka ba lakam bat mata di ba haman lagi ki kubor bagi phajmat haman lagi digital platform phajmat betul tang kata keno ba kebangsap sudah bari mangi nyimpen kami ini ki platform tmai sibuk mentah dadang don ko ini platform na kalian juga aku member ngam jin dalam akli kesian ngambu jikli ya PKM ba atau don keno klik gate itu gate apa ka put sam KCC finance department hangne apoka grant number 1 pi lamang ka tingka namata kini ki ka election wing ya ka bale se nakaliang jongka eleka department bakin pelong no ya kini ki election ki basap deng jong ki hima namar ndai tang apo konstitusi jonga lagi bagi bon ki hima haduk menta ni patla bandon kita ki sim ki bapura ne ki sodar ki bapura ngasba mun penken mau ru ipi ba ya ke yang ibaro kowai kadon ka hima apo konstitusi jonga
kata kadika hima malai somat. Ya kaba haus nam arjar khatsau. Kadon ka jingpen kela ya ka skipship. Ba kishim benta deki patpa banet banjit USM. Kani kedik ka pen kela ya kata ka customary practice kedungi ban ong ba banginjit USM deki patpa. Te nadu utau senam arajat khatsau kami kejing huri hura bat hadu kini kisni ki ba mentah nyimpat la ban penbet ya kani kahima ban yo USM ubapura. Te ngasukwa berkerpat ya ka isi berkhamtam ya ka LK department bahkan simkia halor jong kini ki hima ki badang sateng ya ki ba kimpadon kita ki sodar ne ki sim ki bapura bat ngasukwa rupan ai jimut ya kaba kibabon kihima hadu kini kisni kimpatla bandon da kaak jong ladi kani kalong sisa ke kaba pentlon bor ya karukum senchar ha kihima bat ha sisnong kitau ru tujo bat ha kini ki kendiat sayo kendiat benai ngatrai lingba ki lat patai kubor natrai ngi baro ngi UI ya ke kebeja hapo kasnong musnram ya kaba hangte kasnong kadon kakrem mau jembun ha kate kakrem kidon kirunge jong kawe kanyam kiba kiwan ban mane ya kate kakrem hangte watla kadon kejing khang na kaliang jong kadorbar sno handrei makipat kilet ban file case kala ya kadorbar sno jong kemusdon dek ke makwa batong kalong ba na kaliang jong ka council kejungi khamtam ba menta bangila don da kalandben ba gila de park bangila yo asset no governor nasmo ba ni dongkam ban penklan susu ya kani kalandben kenang ba nila ban yada yakum kini kicipja khamtam namenta kisnong kitau bat namenta kihima kijong bat nasmo ba kadetang lingba ki an ki baklan banla ban yada yangi nilai tingko yakum kini kijatkam hapo ka ying bisa de ngayu iru ba nakaliang jong ka council hadu menta ngimpat la sisa bande yaki papik bat sisa ka warra ke bas musi ya ka ba nakapor sa kapor ka jumi ka jingi kaja hapdeng ki para marjan kala juja hapo konstitusi jonga bat ngange tumde tang hapo konstitusi ba mikwat manga hakiwe ki constituency ru ki juja namar ba hadu kini kisni ki vote ki sam jo ki hima ki bapher ngimpat la par penben nang ne napo district council ke jongi nasukwa ban ajimut ba ngasno bang idei ha kene kapor ke jongi namar ke ke banja hadir habot namata ki pateng ki jongi ngimla patim te ngaso ban ong ba kadei ka benta ke jongi ba ngidei ban penben no ki vote ki sam jong ki hima ki bapher kenang ba ki pateng ki jongi ki imsuk bat ki chongsuk bat ngayu ba nakaliang jong pilawanra kene ka grant number 3 namenta ka budget and finance department ngai ba kadon kene ka taxation on professional tax juga banyo jiksai kendian khamtam namar ba kane ka professional tax kade ka way na ki department ki ba hila ban generate revenue shibot namta ka council ka jongi te henry hangne pat kumangi ka
ka budget ne ka yu hang ni ngibu tang kumba henre pusau lak kenai pun 1,000 plus pa nyopo but kadon koi ka beta bangam khampat ta sutu pha kata kade ka mines and mineral wings te lese na kalian jong em finance de ila ban penchai kindiat ha ka grant number 3 section H ka mines and minerals ya ka ba nga khamla ban sutu ke ai kata ka jingmang tingka na mata ka mines and minerals ka ba hatsau lak 800,000 nyospa nyopo ngai pila pas ka dan hani namta ka forest department grant number 4 te hendrai kindiat ngayo yosno ba kadon ka jingmut lese nakaliang jong ka isi ya kaba kimut ban collect revenue na ki check da ka department te ngasno ba kani kanlong ke kaba kaban penbon kam ya ki staff ki jongi namar bangin haban bu ta ki staff jong council ban pek nga mata kani kam but kawai kalong ba hadu katlo ru ba kadon kata ka transparency hata ha kata ka jing collect revenue na ka forest department sha ka council ka jongi te namar kata nasukwa bankili lese nakalian jong ka isi ya kaba kei lese pidon ka jimut banle halor kane ka forest department ka jopi but nakwa ban yo jingshairu sa naka grant number 8 hakabede ban ka civil work and development department ya kaba kadon kane ka construction of office building namar hangi pibu shipolak tingka te kane ka shipolak banong man construct ka building ka so kadang rit palat nero ka bakla ka sindin na namaro fiong construction of office building but hanno kata ka office ka bathamai ba fimu ko construct da kata ka amount ka ba shipolak tingka but ngasukwa ban kerpadru ya ka isi khamtam ya ka engineering department ya ka ba kidon ki complain namar ba ki bill jong ki scheme jongi ki berim hadu menta kadon ka jingkot jong ki contractor ki bayo nakalian ka jongi ba hadu menta ka jing pelat jong kini ki bill kilong ki basuki ba nakalian jong ka engineering department kin khampen ploy kindiat banlej ban inspect ya kini ki project ki bela deptrai bat bakin pelat ya kini ki pending bills na menta ki contractor ki jongi bat ngi warupan ajimut ya ECM ba isutu ba kidang bon ki pending scheme ki jongi ha kini ki stem ki ba bala lejo dengan tepat i ba input din namar ba kidon ki scheme ni sutu wala tang nampo ka 15 finance commission ru hadu menta ngimpat la pod yo ya kini ki scheme ki badan sateng tepat i bat ka tim ke jongi lese bat nakalian ke jongi ru milong bakloy ban trelang bat ka executive committee kenang ba nginla banwanra ya kita ki scheme badan sateng banwanra ka cimentoy namenta ki konsulsi ki paper ki jongi be kayeng ko ba china kum ki ke sao te no yakti akapor ba nikula ki pai ba nin nam ong banwanra kat kita ke jingdon ki skim yen nam ong ba yen wanra kapisa kawai kalong ba ni yakrem shapang bane kaditi kadustur kejongi kumbalong halor kata kenong rim na yo ro ban ya shim benta ban yo ro ban ya tai ha kene kaying kabadon mentah hangne Mr. Sharman Deputy Sharman ngapai ya kane ka granon number 1 hangne kidan kum kane nanam penjau hangne kala tho hangne area due to member slice la tho hangne
council employee on account of revision of pay scale DA etc. Hato kade Mr. Deputy Sharma kilamang ne am yakini ki para MDC ki bala remno bat ki bala no senyang ha kane kajing kawangi syong mentah nakalian donga ngakwa bantip syai la hilaya kren kumno pun kila pasio bokli dalalong ka jinglong temen kane kalong tang ka token kawasan hajar tengka wat perkhat ba ong bangi nin syong junom hang ni dap perkhat ba ya katamo kade thang katoken nga ngalarem kanosin laisi bandiki we umlong yu ben yakun la ya ino la ino ndrei da ka jing ka khu da unong thau ngapoi biang hang ni ngapep khat ndrus nem te ngawang ya phi ba perkhat ba ya kane ba kane ka irel la thang ni ba ngawang ya phi ba hawa ada jar a la ga pas gubernur ngam sarai ba to gubernur public de gubernur berstat aku tu jakob de ladang ni dang delay ya kane ni hap ya kiu jing li king sau te kam long chu ke tak sincha kada jong i ke disconsil mo la take over da kut ya ka ayong ni ke disconsil kata kam ni hap chi de perkhat ba ki si wa thamai do dengkat bat ni mo ni de private member ni ajeng mo lada kalong ni galia kontrak ni no lada umdot bisa ro kren sai ndri tin lai cha e de kane la de tho thang de nai pulia ditil arajar a kinong thau ai government suwa hamne kila judge bah tumno tang ketoken ibare tengah trai ni hatian layam ke takwa beton belum di member syarat beton belum baru ke ni hak hi hakan ni bandilik ye kan ka ai to kalanya to nila tang bakda paise hade tengah ngawang ya pi to ni ya perkhat bahaya kan kani kamti ko ba hi nong thawayu sya ki member no muswa kena ya perkhat ya don lang bar untuk aku kendang te kata ka betul kam te nakaliang donga ngapen pawang ne syanman ba tau ni ya bisa ba ya kan ni unde penle jakai ya kini ki am bisi ba la syong thai te nakaliang donga ngaso ong gunta ba kadon bun hang ni tambangan nam kren jauh kren tang yang ibadan kap te la dalong ka bala akatpat ya isi ngai bo si yam jongi umdei ruba tumai makna rude banyak ka paslen ka biang na dong chadong da dapat tengah salah ringkat ko ni mo ini ya Thailand ke ya kata kala daw mula dengan ong no ya kata tai tong yin ya pasang ya kini baru kham tam meni ila ya kren cha ya kata kaput besar ya pen pau yang ya kata syati cha jongi pun pen pau ramrai beton jing ni syong ni sikit ni syong ni sikit umpet dah bila kita yo tu yang ka mentah no kaput jong disku tu ni tu kita bahai ban pu dok dak batik na nang bang la men kai kam chinong ki thau war in yai khatung ki ria jong te tang kata Mr. Sherman ta ka ba pila sha su ba ak jing si sha ni la kum kulet bu lo jong ni te la ai kum tu ban yo kren te ai kum le yo fi và ngắn terus dia ya kan ni tentang Hawa Sharma ni betul dia ya baru ki apa kendang ki MDC